To ha kane ka por pat nga don ïa kaban ainguh biang ïa U Blei na ka bynta kane ka khyllipmat ba nga lah ban wanrah biang ïa kane ka jingkren kaba nga dang sahteng, kaba nga ai kyrteng na kane hi ka lynnong ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 66, na ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren ka dei, kaba kumno ka ïing phin tei. Te nga la pyni shibun ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Namar kane ka dkhot ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi. Ba U Blei u ong ka bneng ka long ka khet jong nga, bad ka khyndew ka jingïuh kjat jong nga. Kaba kumno ka ïing phin tei ïa nga, bad kaba kumno ka jaka shongthait jong nga. Wat la nga la dep kren, hynrei ngan shu pynkynmaw biang ïa phi khyndiat. Ba kane ka jingkren kaba U Blei u kwah ban kren lyngba u Isaïah sha ka jaitbynriew Israel, ka dei kaba u kwah ban pynshai ïa ki khun Israel bad wat ïa nga ïa phi mynta ka sngi. Ba U Blei u kwah ban pynsngewthuh ba phim lah satia ban buh ïa u hangno hangno ruh. Um sngewtynnat shuh ban shong ha kano kano ka jaka kaba thaw da ka kti briew. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Ka dei kaba U Blei u kwah ban pynshai ïa kaba kiba bun ki briew wat haduh ha kine ki sngi ruh ngi dang bakla ïa kane. Ba ngi dang pyrkhat ïa ba U Blei u shong ha ki ïing briew, ba U Blei u shong ha ki ïing mane, ba U Blei u shong kumta. Wat leit mut ba U Blei u shong hangno hangno, u ong ka bneng ka dei ka khet jong nga. Ha kiwei ki kyntien ka mut ka jaka shong jong nga, ong U Blei, ka dei ka bneng. Bad ka khyndew ka dei tang ka jaka ïuh kjat. Bad u da kylli hangne u ong kaba kumno ka ïing phin tei ïa nga, nga la dep pyni ïa phi, hynrei khnang ba ngin dup ïoh bteng ïa kane ka jinghikai nga shu pynkynmaw biang ïa phi ba U Blei un ym shong ha ka ïing kaba thaw da ka kti briew, ong Stephen, nangta na ka kitab Ki Kam jong ki Apostol. U shong ha ka ïing kaba u thaw hi ma u, ba kata ka ïing ka dei ka jingim ka dohnud jong nga bad jong phi. Te ka dohnud kaba kumno kaba U Blei u kwah ban shong, lada phi peit bha hangne. U ong hynrei dei tang ha une u briew ngan khmih. Ha uta keiñ uba sngewduk, kane nga la dep kren. Kane ka ktien sngewduk hangne ka mut ha uta uba don ka jingsngewthuh ba u duk ha ka jingim ka jong u ha ka mynsiem. Kane ka ktien ka dei kaba donkam haduh katta katta, kaba mut ba ma nga bad ma phi, lada ka dei ba ngi, ngan ong noh kumne, lada ngi la shlei da kiei kiei, lada ka dohnud jong ngi ka la shlei da kiei kiei, U Blei um ïoh jaka shuh hangta. Na kata ka daw u wad ïa ki briew kiba don ka dohnud kaba sngewthuh ba ki dang donkam ïa U Blei. Kane kaba ong sngewduk ka mut kiba sngewthuh ba ki dang duk bad ki dang donkam ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Nga sngewthuh ïa kane ka dkhot ba ka dei kaba kordor, ka dei kaba donkam ba ngin shai ba U Blei u kwah ban da pynsngewthuh ba nga kwah ban shong ha u briew uba don ka jingangnud ïa ka ban don bad nga. Nga kwah ïa ki briew kiba wad ïa nga. Nga kwah ïa ki briew kiba sliang ïa nga. Nga kwah ïa ki briew kiba donkam ïa nga. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Te lada phi kwah ba U Blei un ïoh ban shong ha ka dohnud jong phi, lada U Blei u dei ban ïoh ïa kaba ïaid sngewbha ha ka jingim jong phi, kawei kaba U Blei u sngewtynnat ka dei ba phin pyntylli la ka jong ka jingim man la ka por da kaba phi kwah ban pyndap tang da kiei kiei ki jong U Blei ha ka jingim jong phi. Lada phi leh kumta phin ïohi U Blei u ong ngan khmih tang ha kiba kum kita ki briew. Bad kaba ar kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane, ngin ïa kren kham jrong ïa kane. Kane ka dei u ong hangne U Blei u kwah ban khmih lane ban shong ha u briew uba nyngkong eh uba don ka jingsngewthuh ba u donkam ïa U Blei. Kaba ar, u kwah ban shong ha ka dohnud kaba lwet. Kane ka ktien kaba ong ba sngewsih ka mynsiem, ha ka ktien English ka pyndonkam da ka ktien contrite heart, kaba mut ka dohnud kaba lwet. Phi i, ka dohnud kaba lwet ka dei ka dohnud kaba don jingïadei bad U Blei. Nga kwah phin da pyrkhat bha ïa kata. Ka dohnud kaba lwet ka dei ka dohnud kaba biang bha ban ïadei bad U Blei. Na kata ka daw lada phin peit bha na ka ktien ka jong U Blei, phi ïohi ba U Blei u ong, lada lehse ka kham jylliew khyndiat kane. U Blei u kren ha ka jingïadei bad kane ka pateng jong ngi, kane mo, ngan ong beit kane ka jutang kaba thymmai, nga la dep kren ïa kane. Te ngan shu pyni ïa phi khyndiat ïa kane. Namar kane ka dei kaba donkam ba ngin sngewthuh. Phi i, lada phi peit bha na kane ka Baibl ba U Blei u kwah ïa ka jingim jong ngi ba ngim dei satia ban shu ong ba U Blei u don bad ngi, U Blei u don bad ngi. Dei U Blei u kwah ïa ngi ba ngi dei ban sngewthuh ba ngi dei ban tip ïa ka jingmut jong ka jutang kaba thymmai. Lada phi sngewthuh ïa ka jutang kaba thymmai kaba nga la ju pyni teng mynshuwa, te mynta ngan pule khyndiat ïa kane ka jutang kaba thymmai, kaba dei kaba donkam ba ngi dei ban sngewthuh ba ha kane ka jutang kaba thymmai U Blei u ong ngan ïateh jutang bad ki khun Israel. Sngap ha, ngan pule ïa phi ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 31. Ngan pule na ka dkhot kaba 31, u ong, ha khmih ki sngi kin poi, ong Trai, ba ngan thaw ïa ka jutang kaba thymmai bad ka ïing Israel bad ka ïing Judah baroh. Ym kum kata ka jutang kaba nga la thaw bad ki kpa jong ki ha ki sngi kiba nga la btin ïa ki da ka kti ban wallam noh ïa ki na ka ri Egypt. Ïa kata ka jutang jong nga ki la pynkheiñ la nga la long u tnga, ong U Trai. Hynrei kane ka long ka jutang kaba ngan thaw bad ka ïing Israel hadien ki sngi, ong U Trai. Hadien kita ki sngi, ong U Trai, ngan buh ïa ka hukum jong nga ha ki bynta kiba shapoh jong ki bad ngan thoh ïa ki ha ka dohnud jong ki bad ngan long U Blei jong ki, kin long ki briew jong nga. Phi i kane ka ktien kaba ong un thoh ïa ka ktien ka jong u ha ka dohnud. Kane ka dei ka jutang kaba thymmai kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong ngi. U Blei um kwah shong shuh ha kato ka tabernacle ka jong u Moses. Um kwah shuh ban shong ha kito ki jingleh niam kiba don ha ki khun Israel. Kam don shuh ba ki lah ban continue ki ha ka temple ha Jerusalem ïa U Blei. U Blei u ong ngan teh ïa ka jutang kaba thymmai, lane ngan thaw ïa ka jutang kaba thymmai bad ki khun Israel bad ka ïing Judah. Bad u kren ïa kane ka ktien, u ong ha kaba ngan thoh ïa ki ktien ki jong nga ha ka dohnud jong ki. Ka dohnud kaba kumno? Ka mut ka dohnud kaba U Blei u la weng noh ïa katai ka dohnud kaba rim, ka dohnud maw na ka jingim jong u briew. Bad u la pynthymmai ka dohnud, ka dohnud kaba katkum ka dohnud jong U Blei. Bad u kwah ïa kane ka dohnud ha kane ka jaka kaba ngi shakri ïa U Blei. Phi i dei na kata ka daw, ha ka kitab Isaiah, ka kitab Jeremiah, kitab Ezekiel, kren bha ïa kane. Kren bha ïa kane ka dohnud, un weng noh ïa ka dohnud maw, un buh da ka dohnud doh, kata ka dei ka ktien. Phi i, ynda phi peit bha ïa u David hadien ba u leh pop ïa U Blei, u rwai ka jingduwai kaba ong, ai ha nga pynkhuid ka dohnud lane pynlong thymmai ïa ka dohnud jong nga. Nangta da u ong ha ka dkhot kaba bud, nangta da phi pule u Salm kaba 51, phi lap ba u David haba u ïam ha khmat jong U Trai u ong, wat weng noh ïa nga na khmat jong me lane wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Nangta u ong, ai biang ha nga ka jingkmen jong ka jingpynim. Nangta da phi pule u ong, ïa ka jingkñia mem shym mon, hynrei ïa ka dohnud kaba lwet ka long kaba, ma u ong ïa kine ki ktien, u ong, ka jingkñia kaba pdiang na khmat jong U Blei dei ka dohnud kaba lwet. Kata ka dei ka jingong ka jong u David. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin shai ïa kane ka ktien kaba U Blei u ong, kitab Isaiah, ka dei kaba donkam bha ba ngin sngewthuh. Wat lada ngi ong ngi la pdiang ïa u Jisu Khrist, wat la ngi ong ngi la long Khristan, wat la ngi ong ngi la ïaid bad U Blei, hynrei U Blei un ym shong ha ka ïing jong ngi, un ym shong ha ka temple, shong ka dohnud jong ngi. Te ka dohnud kaba kumno? Ka dohnud kaba nga kren ha kane ka por ka dei ka dohnud kaba lwet. Phi, kane ka dohnud kaba lwet ka dei ka dohnud kaba thymmai, kaba U Blei u la pynlwet ïa ka shisien, kaba kane ka dohnud jong phi kam eh shuh, kaba haba phi pyrkhat shaphang U Blei, ka jingïeit jong U Blei ka pynlwet ïa ka dohnud jong phi. Haba phi mane ïa U Trai, ka dohnud jong phi ka lwet bad phi jaw mad. Haba phi pule ka ktien ka jong U Blei, ka don ka por ba ka dohnud jong phi ka ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Haba phi pyrkhat shaphang ka jingbha jong U Blei, phi jaw mad, phi ïam. Phi, kata ka dei ka dohnud. Haba phi peit ïa ki briew, phi ïohi, phi don ka dohnud kaba sngewsynei. Bad phi peit sha ki briew da ka khmat jong ka jingisynei. Kata ka dei ka dohnud kaba U Blei u kwah ban shong. Ngam kwah ba ngan kren ïa kane ban ong ba ngin shu pdiang ïa U Trai nangta. Mo, don ki briew kiba ong nga la pdiang ïa U Trai, nga la pdiang ïa U Trai, hynrei ka dohnud jong ki ka khlem lwet shuh. Nga lei lei nga kren kham kren eh khyndiat, nga ong teng teng u la weng ïa ka dohnud maw. Hynrei hadien ka dohnud jong ngi ka kylla jri. Bad ynda ka kylla jri ka shitom katta katta. Bun bah kiba ngeit kiba la shakri ïa U Blei, kiba ka dohnud jong ki ka la kylla jri. Ym lah shuh ban leh da kumno kumno ruh ïa ka dohnud kaba la kylla jri. Ka dang lah pynban ka dohnud kaba kylla maw, namar dang lah ban pynpait ïa ka, dang lah ban pynlwet ïa ka da U Blei. Hynrei ynda ka la kylla jri, ka la eh katta katta. Na kata ka daw ka donkam ïa ki briew ba kin ïoh ïa ka jingpynthymmai ïa ka dohnud jong ki, ba ym dei tang ban ju pynkhoid, hynrei ban pynweng biang ïa ka dohnud kaba rim, bad ban ai biang U Blei da ka dohnud kaba thymmai, wat lada ngi la aiti sha U Trai, khnang ba ka dohnud jong ngi kan dei kaba lwet ha khmat jong U Blei. Namar U Blei um sngewbha, kwah phin ïoh ïa kata ka ktien, ba phin shakri ïa U Blei da ka dohnud kaba eh. Nga ïohi na ka Baibl ba U Jisu ynda u wan sha kane ka pyrthei, phi pule ka kitab Mathaios ka lynnong kaba 9, ka ong, haba u la ïohi ïa u paidbah, la pyndap ïa ka dohnud jong u da ka jingsngewsynei. Bad u sa kren ïa ki ktien, u ong, ki long kum ki langbrot kiba la sakma khlem u nongsharai. Ka Baibl ka ong u pynkhiah ïa ka jingpang jong ki bah. Phi, ka dohnud kaba lwet ka dei ka dohnud kaba sngewsynei ïa kiwei. Ka dohnud kaba lwet ka dei ka dohnud kaba lah ban connect ha ka jingïadei bad U Blei. Na kata ka daw ha ka jingpule Baibl jong nga nga ïohi ba U Blei um don interest eh, lane um da sngewtynnat than, lane ong noh da kiwei ki ktien, um da peit eh ïa kaei kaba phi leh. Um da peit eh ïa kaei kaba phi leh. Kaba U Blei u peit ka dei ïa ka dohnud jong phi, kumno phi leh ha ka jingïadei bad U Blei. U peit ïa ka dohnud jong phi, kumno phi leh. Ka dohnud kaba kumno phi shakri ïa U Blei. Hato phi don ka dohnud kaba lwet? Namar teng teng tang shi bakla ka dohnud jong ngi ka kylla, ngan ong beit kumne, ka kylla ïaw, ka eh, ka kylla jri. Kawei phin lap, ka da la long kumta, ka wan ka jingsarong. Ngi sngew biang. Ka wan katu ka jingsngew, ka jinglong kumba sngew, kumba la sngewthuh lut. Ynda ka dohnud ka la kylla jri, phin ïohi teng teng phim sngew ei ei shuh wat ban leh pop. Kam don jingpynrem shuh ïa phi, da phi leh ïa ka bym dei. Teng teng ka dohnud jong phi kam tieng shuh wat ban kren khor, kren eh, kren sniew ïano ïano. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng da ka la kylla jri, phim tieng shuh wat ïa ka thok ka shukor. Na kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngi dei ban sngewthuh ba haba ngi shakri ïa U Blei, peit ïa ka dohnud. Ai U Blei un ïit ïa ka dohnud jong phi. Kumba rwai u David u ong, ïit ïa ka dohnud jong nga, Trai. Phi pule ka Salm 139, u David u ong ïa ka ktien, u ong, ïit ïa ka dohnud jong nga, Trai. Peit ha nga lada don ha ka jingim jong nga, ha ka dohnud jong nga ka lynti kaba bymman. Ïalam ïa nga ka lynti kaba thymmai, ka lynti kaba bymjukut. Phi, nga ïohi ïa kane ba ka donkam katta katta ba ngin shakri ïa U Blei, ba ngin don ïa kane. U Blei u ong, ngan pynlong ïa ka dohnud jong phi ka bneng. Kaba mut lada ka dohnud jong ngi ka eh, kam kylla long ka bneng. Ai ka dohnud jong ngi kan dei kaba lwet, khnang ba U Blei un ïoh ïa ka ban leh ïa i. Sngap, ngan pyni ïa phi. Phi i, ynda ka dohnud jong phi ka eh, ynda kam lwet shuh, phim lah ban ïohsngew shuh ïa ka sur ka jong U Blei. U Blei u dei uba kwah ban kren. U Blei uba kwah ban pasiaw ei ei sha ka jingim jong ngi. U kwah ban ong ei ei. Bad ynda U Blei u kwah ban kren, um kren sha ka khlieh jong ngi. U Blei u kren sha ka dohnud jong ngi, sha ka spirit jong ngi. Na kata ka daw, U Blei, ynda haba ka dohnud jong ngi ka eh, ngim lah ïohsngew ei ei noh. Wat lada u kren, wat lada u pyni ruh, phim lah shuh ban ïohsngew. Namar balei? Ka la eh ka dohnud. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi kane ka por. Kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por ka dei, lada U Blei u jied ban shong ha ka dohnud jong nga bad jong phi, u ïit ïa ka dohnud kaba don ka jingthrang ïa U Blei. Kaba ar, u ïit ïa ka dohnud kaba lwet ha khmat jong U Blei. Ka dohnud kaba lwet ka pynkha ïa ka jingsngewrit. Ka dohnud kaba lwet ka dei kaba ïaid bad ka jingïeit jong U Blei. Ka dohnud kaba lwet ka dei kaba dap da ka jingsngewsynei. Bad ka dei kaba don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Nangta de nga shu kren, kumta ha kane ka por ngan ym da ïalam ïa phi ki lynnong ki dkhot Baibl shibun. Ynda phi peit bha na kane ka lynnong u ong sa kawei ka ktien u ong, hynrei dei tang ha une u briew ngan khmih. Ha uta uba sngewthuh ba u duk. Ha uta uba don ka dohnud kaba lwet. Bad khatduh eh u ong, ha uta keiñ uba khynñiuh ha ka ktien ka jong nga. Lehse nga lah ngan ong kumne. Nga ju ong ïa kane wat ha ki jinghikai. Nga ju pyrkhat ïa lade ïa kane ka ktien. Ba ka jinglong mynsiem kaba hajrong tam na ki jinglong mynsiem baroh ka dei ba u briew uba shakri ïa U Blei u khynñiuh ha ka ktien kaba U Blei u kren. Kata ka dei ka jinglong mynsiem kaba hajrong tam na ki jinglong mynsiem baroh. Nga ngeit lada nga kren ha kane ka por phi sngewthuh. Bad ynda ngi la shakri ïa U Blei, ynda ngi la ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, man la ka sngi, man la ka por U Blei u ju kren. Hynrei katno ngut na pdeng jong ngi kiba khynñiuh ha kita ki ktien kiba U Blei u kren? Katno ngut na pdeng jong phi, haba phi leit jingïaseng ha ki jaka kiba dei, ba phi ïoh ïa ka jingkren kaba dei, bad ba kato ka ktien U Blei u kren sha ka dohnud jong phi? Katno ngut na pdeng jong phi kiba lah ban sheptieng ïa ka ktien bad kiba da burom ïa ka ktien, ka mut kiba da khynñiuh ïa ka ktien ban burom, ban pyntreikam, ban leh ïa ka? Don tang khyndiat kiba ngeit kiba don kum kata ka dohnud. Ïohsngew ka ktien jong U Blei, ïohsngew ka ktien jong U Blei, ïohsngew ka ktien jong U Blei, shu sah tang ka jingsngewtynnat. Shu sah tang ka jingïathoh ha ki diary lane ka jingïabuh record. Katba ngi khlem khynñiuh ha kata kaba U Blei u kren sha ngi. Phi i, da phi peit ha ka Baibl, ngan wanrah kum ka nuksa mynta ka sngi namar nga dang ïoh ka por ban kren ha kane ka por ïa kane ka point kaba khatduh. Nga lap ïa uwei u briew ha ka Baibl. Bad uta u dei u Abraham. U dei u briew uba khynñiuh ha ka ktien ka jong U Blei. U dei u briew uba khraw palat. Nga ïohi ba ka jingkhraw ka jong u Abraham kam dei eh tang ba u ngeit. Hynrei u kylla ngeit namar ba u don ka jingkhynñiuh ha ka ktien ka jong U Blei. Mutdur phi, U Blei u ong ïa u Abraham, Abraham, mih noh na ka kur, na ka ri, na ka shnong, na ka thaw, na ki bahaïing bahasem jong me. Leit sha ka ri kaba ngan sa pyni ïa me. Um tip te shano un leit, hynrei kata ka ktien kaba U Blei u kren, u sngew sheptieng, ka don ka jingkhynñiuh ha ka ktien kaba U Blei u kren. Phi tharai ka dei kaba suk ban ïeh la ka ïing la ka sem la ka, mo, la ka jong ka property ka, mo, ki don ki property kiba u don shibun. Phi tharai na ka shnong kaba phi la shong ka suk ban ïeh. Hynrei u briew uba don ka jingkhynñiuh ha ka ktien ka jong U Blei u kloi ban ïeh. Na kata ka daw u Abraham u long u briew uba khraw, namar balei? Nga sa ong ïa phi ba ka jinglong mynsiem kaba hajrong tam ka dei kane, ba u briew u khynñiuh ha ka ktien ka jong U Trai. Phi peit ïa u Abraham u mih u ïaid. Hynrei da phi pule ha ka Baibl, hadien ba u Abraham u ap ïa ka jingkular jong U Blei, ka don hi ka por kaba u Abraham u thait, ma um ïohi ba un, ba ka Sara kan ïoh khun namar ka dei kaba lyngkhi. Da u peit sha ka rta la jong, u peit sha ka Sara, um i don jingkyrmen. U Blei u kren biang ïa u, u ong, Abraham, une u shakri jong me un ym ïoh u nongïoh pateng jong me. Hynrei uta uban mih na ka syngkai ka jong me, uta uban long ïoh pateng. Bad U Blei u ong Abraham, mih shabar. Bad u mih shabar, U Blei u ong ïa u Abraham, u ong, me ngeit ba ngan ai khun ïa me kat ka jingbun jong kita ki khlur ha bneng? Ka Baibl ka ong u Abraham u la ngeit ïa kata. U la ñiew ïa kata ba ka long ka hok jong U Blei. Phi, ka jingkhynñiuh ka jong u Abraham ïa ka ktien. Mutdur ban phah mih na ka ïing ban leit sha ka ri ka bym tip, ïa kata ruh kohnguh namar u tieng khynñiuh ïa ka ktien. Pyni ki khlur jong ka bneng bad u ong ngan ai khun, briew ba lyngkhi, hynrei u ong U Blei ngan ai khun kat ka jingbun jong ki khlur bneng. Ïa kata ruh u ngeit namar balei? U khynñiuh ïa kata ka ktien, u sheptieng ïa kata ka ktien. U ïaid haduh ba un da dap 100 snem, u don ka test, u leit sha ka Hagar na ka daw jong ka Sara. Ynda u la ïoh ïa u Ishmael, hadien la ïoh ïa u Isak, phi ïohi ba ka wan ka ktien kaba na ka Sarah kaba ong, beh noh ïa ka Hagar ba ïa u khun jong ka. Abraham u sngewsih, hynrei ynda haba ka ktien jong U Blei ka wan na bneng ka ong, Abraham, balei me sngewsih? Ka ong ïa ka ktien jong ka Sarah, beh noh ïa kane ka Hagar. Phah ki leit noh. Namar ha u symbai jong me yn pyndep ïa ka jingkular, ong U Blei. Nga phla wat ïa kata ruh, wat ïa ka Hagar kaba u ïeit, wat ïa u Ishmael u khun la jong u ba la kha na u hi. Ïa kata ruh u Abraham wat la da u sngewsih, hynrei u don ka jingkynñiuh ha ka ktien ka jong U Trai. U ïakhlad beit, u pyllait beit, u phah noh. Na kata ka daw phi, nga sa ong ïa ki briew. Teng teng ngi shakri U Blei, nga kren ym dei tang ïa phi, nga kren lang ïa lade. Ngi lah ban shakri U Blei, ngi i kumba ngi ïaid bad U Blei, ngi i kumba ngi kohnguh ïa U Blei, hynrei hato ngi da kynñiuh ha ka ktien? Hato ngi ïohi ïa u Abraham ba u dei u briew uba hapdeng jong ki jingbakla, ynda U Blei u kren, u kynñiuh ïa ka ktien, u kohnguh? Khadduh eh ngan pyni ïa u Abraham u dei uba kynñiuh ïa ka ktien. Ynda u Isak u la samla, ka dohnud jong u ka la don ha u Isak. Ka jingïeit jong u, ka future jong u, ka jingim jong u ka long beit ha u Isak. Hynrei da phi pule kitab Isaïah, kitab Genesis ka lynnong kaba 22, phi ïohi ne em? U Blei kawei ka sngi u ong, Abraham. Nga sngewtynnat ba u Abraham u ong, nga don hangne Trai. Kita ki dei ki briew kiba kynñiuh ha ka ktien jong U Blei. Kaba u Abraham u ong, nga don hangne Trai, bad U Blei u ong, shim ïa u khun jong me uba me ïeit. Ïalam ïa u sha ka ri Moriah bad men ai noh kum ka jingkñia ïa u ha uwei na kito ki lum kiba ngan sa pyni. Kane ka dei ka jingjia kaba ha ka jingim jong nga, ka jingpyrkhat ba ka dei ka test kaba khraw palat na ki test baroh. Hynrei u Abraham, nga nud ban ong, wat la da um sngewthuh lut balei U Blei u pan ïa u Isak ban pynïap ha ka jaka jong u langbrot, ban ai jingkñia da une u khun jong u. Wat la kata ka dei kaba eh, hynrei u Abraham u sngewthuh ba dei U Blei u kren. Bad u Abraham u don ka jingkynñiuh ktien ka jong U Trai. Khie dang step, teh jan ïa ka kada. Phi pule na ka Baibl, ïalam ïa ki arngut ki samla, ïaid lai sngi lynti, ynda ki poi hajan jong kata ka jaka, U Blei u ong, dei ha une u lum men leit ma me bad u khun jong me. Men ym rah langbrot. Men ai ïa u khun jong me kum ka jingkñia ka jong me. Nga sngewphylla ïa kane. U Abraham u nud ban kiew ïa u lum. U nud ban kiew ïa u lum ha ka ri Moriah. U nud ban jam beit shakhmat ban kiew ïa u lum. U nud ban phaw duwan. U nud ban rah ki dieng, ka tari, ka ding. U nud ban leit bad u Isak khlem langbrot. U nud ban kohnguh Blei. Kaba nga kwah ngan kren sha phi kane ka por ka dei, phi nud ban kiew lum ïa une u lum jong ka jingtynjuh ka jong U Blei. U lum jong ka jingkynjah, jong ka jingdawa kaba eh palat na u briew. Phi lah ban kiew ïa une u lum ryngkat bad ki Isak ha ka jingim ban ong, Trai, ngan kohnguh, nga sheptieng ïa ka ktien jong me. U Abraham um sheptieng ïa u Isak, um sheptieng ïa ka Sarah, um sheptieng ïa ki briew ba ïa ba sem, um sheptieng. U sheptieng ïa ka ktien ka jong U Blei. U don ka jingkhynñiuh dei tang ha ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw u lah ban kiew ïa u lum ha ka ri Moriah. U lah ïa ka ban ïaid, ban ïaid beit shakhmat, kat haduh ba u ong, sa nga ong, Pa, ka ding bad ka tari ka don bad me. Ka dieng ka don bad nga. Shano u langbrot jong ka jingkñia? U Abraham u ong, U Blei un pyndap. Bad haba u shna ïa ka duwan, nga nud ban ong ka don ka jingïaleh kaba jur ha u Abraham. Nga nud ban ong u shna ryngkat bad ka dohnud kaba lwet. U shna ryngkat bad ka dohnud kaba ym sngewthuh sngewthaw shuh. Hynrei tang kawei kaba u sngewthuh ka dei, Trai, me kren ma me, me pan ma me. Nga sheptieng ïa me ban ïa kiei kiei baroh, nga lah ban duh khun ruh, ym lei lei. Tangba nga sheptieng, nga khynñiuh ha ki ktien jong me. Bad nga sngewburom ïa kane ba u Abraham u shim ïa u Isak, teh bad kti bad kjat. Lehse nga lah ngan ong ïa kane, nga ju kren barabor ïa kane ba u Isak u la samla. Kat haduh ba U Blei na bneng ruh u pyrta, u ong, wat ktah ïa utu u samla. Kaba mut u Isak u la samla. Hynrei phi ïohi wat u Isak ruh u don ka jingkhynñiuh ha ka ktien ka jong U Blei. U tip ba u Abraham u kpa jong u dei uba sngewthuh ïa U Blei. Kaei kaba U Blei u kren, u Abraham u kohnguh beit. Isak u tip beit ïa kata ba ïa kaei kaba u Abraham u leh ka dei kaba dei. Nga ju kren ïa kane ïa ka family, ha ka ïing ka sem. Nga kren ïa ki kpa. Katno ngut ngi don ki kpa kiba im kata ka jingim jong ka jingsheptieng Blei, ka jingkohnguh Blei, ka jingsheptieng ha ka ktien ka jong u. Ba ki khun jong ngi ki tip beit kaei kaba phi leh ka dei kaba phi sngewthuh ïa U Blei. Ba wat lada ka ktah ïa ki, hynrei ba kin ym lait ang shi kyntien ruh ban kohnguh beit ka jingleh jong u kpa. Ngin ym shem shuh ki ïing kiba kumta mynta. Ma ngi mynta lada ngi teh ïa ki khun kumne, nga tharai ngin ym lah ban teh. Ym don ba lah ban teh. Ym don ba lah ban teh lada phi ong ïa ki khun leit sha seng, ym don ba lah ban teh. Kim treh leit. Ki ong wat peit mobile, wat shong, wat lap miet tang ka peit mobile, ym don ba lah teh shuh, kin peit beit. Da ong ïa ki khun wat leh kumta, wat leh kumta, ym don shuh ki kpa kiba lah ban leh ïa kata. Nga ainguh ïa U Blei ïa ka jingim jong u Abraham, u long ka nuksa kaba khraw. Ba u Isak u la samla, ynda u ïohi ba u Abraham u teh ïa ki kti ki kjat, u Isak u khlem ang shi kyntien ruh. U khlem ang shi kyntien ruh. Ka Baibl ka ong shai ïa kata. Ba u Isak u khlem ang shi kyntien ruh. U sngap beit jar. U kohnguh beit ïa kaei kaba u kpa u ong. Kata phi ka dei ka jinghikai kaba khraw, lada ngan kren ha ka jingim ka family. U kpa u khynñiuh ha ka ktien ka jong u kpa uba ha bneng. Ki khun kin khynñiuh ha ka ktien ka jong ki kpa kiba ha ka khyndew. Namar ba ki tip ba ki kpa ki jong ki ki dei kiba tip ïa U Blei. Nga kwah ha kane ka por ba phin ïoh ïa kata. Ba u Abraham u la lah ban pynkohnguh ïa u Isak ban teh beit, ban pynthiah ïa u halor ka duwan, bad u da tip bad u shait ïohi kumno ki leh ïa u langbrot, ki dung, ki pynïap, pynmih snam, ka dei kaba kordit. Bad u Isak u tip mynta ka dei ka pali jong u ba un ïap. Mutdur u khlem ang shi kyntien, u kohnguh beit. Bad u Abraham u shim ïa ka rai ban kohnguh Blei bad namar ba u khynñiuh ha ka ktien ka jong U Trai. U shim ïa ka tari bad u mut ban pynïap ïa u Isak. U Blei u ong ïa u angel, khot kloi ïa u Abraham, ong, wat ktah ïa utu u samla, namar nga ïohi ba me ïeit ïa nga ban ïa la u jong. Ngan wanrah ma nga hangne ïa kane ka ktien. U Blei u ong, nga ïohi ba me sheptieng ha ki ktien jong nga ban ïa u khun la jong. Bad phi ïohi U Blei u ong, ngan smai da lade hi. Namar ngam don uno uno ba kham khraw ban ïa nga. Na kata ka daw da lade hi ngan smai ba ngan da kyrkhu, ba ngan da kyrkhu ïa me, Abraham. Na ka syngkai ka jong me kin mih ki syiem bad ki lyngdoh ki ban bat ïa ka jingbishar bad ki ban shong ha ka khet jong nga. Nga shait sngewtynnat ïa kane ka lynnong, haduh ba nga don shibun palat kiei kiei kiba nga sngewthuh ba kane ka dei ka tynrai jong ka, ka dei ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 66. Dei tang ha une u briew ngan khmih, ha uta uba khynñiuh ha ki ktien jong nga. Nga duwai ba U Blei un ai phi ka jingshai mynta ka sngi. Ha une u snem 2025, don ka dohnud kaba angnud ïa U Blei, don ka dohnud kaba lwet, don ka dohnud kaba khynñiuh ha ka ktien ka jong U Trai. Trai, nga ainguh ïa me A Blei ba me ai ngi kane ka jinghikai. Nga duwai ko Pa ba kan dei kaba ktah ïa kiba bun. Ba ngin ïoh ka jingim ko Trai kaba men ïoh ban ïaid lang bad ngi ha une u snem baroh shi snem. Bad nga da ngeit A Blei men da kyrkhu ïa kine ki briew sngap. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.